Ha kini kisngi jungi ka bamenta kala pesuk sibun jungi banyo ram ha bangin kam ha kino ki por ngila ban apply leng ba ki apps ki babun ki bangila ban download leng ba ki Play Store bat submit ya ki code kam leng ba kini ki apps na ki mobile phone jungi bat la ru banyo tang ha ki khaniat minute lada ki la pedang hanrena pedang kini ki don ru ki company thok ki bapun be ya ki breu man sim ya karam Henry ondala de ka por ban siu ka long palat ban ya ka balasim tang banyo nong ei kini ki nong penya ya ki apps kumta ngidon kamru ban husiar bha kumba kalajia ya wei ubreu ubakerting Rajesh Kumar ubadang arpo arsnam karta na Tamil Nadu la keno baula pathat ila ka jong ka jingem hadin baula yo ka phone call nai kato ka ki agent ki bala berngam man pensa priang ya ki durling khoit ka bala susna na edit ya ka dur jong u hapo ka internet naba ukan tai ban siu ya ka interest la nei ka sut ka bala palat liam na ka ba usim ram une Rajesh ude unong trei jong ka wi ka private loan company hakum ba konam bat laju sim loan man kapor na ki online apps basa siu pat adin kumta Rajesh hakawi ka sngi ula sim ram na kawi ka online app ka bahap ban klik ka link na po Instagram te ula yo kata ka pisa bola dep siulut kumba sisnam iye Henry hadin kata don ki breu bakka milade kum ki nong trei jong kata ka apps kila call you bar ki ong mo haban siu no kata ka loan ka bausim mat ka interest ne ka sut ka bla he baha hagaju ka por kila pha ikidurling khoi jong Rajesh ling ba ka WhatsApp daga babarngam balada siu ikta kidur on pen sapyang hapo ka internet daga jingting bon sya pen klemranya haka imlang kasalang une ubre uladi dawai bi balala bawla thia lengkrang klemti brushu menin kasngi baar markum tahi la pen kit marmar sya hospital Henry Marsupoi hospital ula klatno kumta nakaliang ki pulit kila thwet benya ban trace ikta ki nombar bala call yu Marklala bagi data South Africa kila IT no sya cybercrime banle ya kabadan kam khnang banyo kam ya kini girus new lengba ki internet kum kane ka jingjia kala jia teng ha kini ki khniat sngi ha ka ba wei nong trei media ula thmu ban sim loan na ki online app ula sya penbang balada usim on sakyu kata ka civil score kumta ula sim kata ka loan san hajar tingka Henry hapo ka akaw ka jong u ka poi tang saw hajar arspa hari ni stayo kila pente bau de ban siu lot no kata ka bisa ula persang ban siu Henry kata ka apps ka peni ba ka don jingthot kumba si banai pat la peni bala kiu ka sut ula kan tai ban siu te ka ju kumbala jia yo Rajesh lawan ka call balada tre ban siu kin post ka dur lingkhoj ha ki social media Henry hamar kumta hi une ubre ula sotho bat kan mau ba ka por ba register ya kata ka apps lapau ba kipan ka permission ba record ya ka video bar audio kumta ling ba kini kisaki ula ujor syaki pulit bar ka jingtokit menta kadang yai syakmat